Ha ka jingja ka basngosi ka nong roi ba pau nam jong kari India ka Asha Bhosle ka bala kring ki pateng benru da ka sur ka basngo tanai bat ki sur ki ba pher kla kla no kan artrik uya yong jong usnam ajau penru ha ka kerta ka ba khandai pu arsnam ukun jong ka anan Bhosle la pent kenai ka te ka khubo da ka ba ong ba ka jing pendap e ka rukom jing le nyam kan long ha ka Shivaji Park ha Mumbai ha ka po sau buji janwe la shai ka sngi ka Asha Bhosle kala sha sumar ha bridge Candy Hospital ha ka khatwe tru uyayong nama ka jeng that ka bajor ba ka jeng pang ha ka benta jong ka donut ka khun ksiu jong ka Zana Bhosle kala deb ban ai jeng tip shapang ka jeng long jong bang jong ka munshwa bat ka jeng khat no jong ka pen pau ba ka de ka jeng kut no jong ka juk ha ka jeng yos ngoi ki sur jong ka ha ka ri boro ka wei ये लोग मागे ना अरे त्यांनी लावलं काढ कसं काय तू मागून आला मागे आहे ना इथे इथे उभा राहा ना मागे. अरे मानेचा ट्रायपॉड आहे काढतो काय काढतो बाबा काढला त्यांनी आता या इकडे पुढे या सोडून द्या एक मिनिट हो भाई एक मिनिट